hado ba cha khang do yong mo te ngising tho hi ka an kala donang to te la dangai ngim shna ya ka an ban play do yong kamud la ko ngising tho baro ka resource do yong te la kata kadau hi na galien jongi ro ki district council nile ekren hibat ka government ro ba wadia ki ni ki mining ro ba they have a jurisdiction jong ka council jong ba ngidei hi bantip bat ngidei hiro bandon mentalang nak bentar te kawai kalong ka ba sinyo tanak ba haden ba kilayo ya ka mining na ka central government ro te kikot kisla ki ba dei ban yo na po district council jong hiro hak to ko kila penpoi sangi kila jingtip sangi bat nila ya approve hiro ya ka ai ka bilai ki apa te kaci seo tho jong hi kalong ke babha haduk cika dai he ngakwa hero ban ai kuble wadi ka central government state government pakila le ya kan kam ban trade daga scientific mining te ngan kwa ban at kandit ban phai beng shadil ngakan mau ba marchu dep khang do yong ha usnem khatsau aljar khatsau te ka collection jongi ha to kupor ngiti ba udo yong dang bonu bidang sa te ka collection jongi khatsan khandru khan nyo kadang yai kasalan kidang yo te ka papan pelayangi ha ka to kupor ya ka to ka collection bangi yo kumba ars pa krostam ba hadu menta ngintip kalong dispute hadu menta bat ka state government ngim singo tho ha ka to kupor chwa collection jo aljar khatpra ba u chief minister badon borom jongi kumno penyai ya ka to pisa kat kong bajing yo singo jongi ba ya ka to ko share bangi ka badai ka bah jongi ki jaintia kila ya bahan no baro lai teligi kausi kata kat ku mujing seo tho jong te na do kata hi ko por ba kane ka jing hiran jong kila stang